Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka seng Congress hapoh ka lama jong ka Ri Bhoi District Congress Committee ha ka 29 tarik mynta u bnai Jylliew 2020 ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor ka jingkiew dor shaba palat ka umphniang petrol bad ka umphniang diesel ha ri India baroh kawei. Kat haduh ba ka la ktah shikatdei ïa u duk u suk bad kaba la wanrah ruh ïa ka jingkiew dor ki tiar ki tar bad ki marba mardih. Na ka liang jong ka Ri Bhoi Congress Committee hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Mayralborn Syiem, uba long ruh u MLA jong ka Nongpoh Constituency, ryngkat ka jingdon lang u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, u President jong ka Nongpoh Block Congress Committee u Bah Plielad Tiewsoh bad kiwei kiwei ki la ïamih paidbah ryngkat ki placard ban pyrta shla bad ban pynrem jur ïa ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka seng Bharatiya Janata Party ryngkat u Narendra Modi kum u Myntri Rangbah Duh kane ka ri. Down, down. BJP. Down, down. Pynïar dor ïa ka diesel bad ka petrol. Pynïar dor, pynïar dor. Pynïar dor ïa ka diesel bad ka petrol. Pynïar dor, pynïar dor. Ïa kane ka sorkar pdeng kaba la ïalam khmat da ka BJP halor ka jingkiew dor palat jong ka petrol bad ka diesel bad kiwei kiwei de ki marba mardih hapoh ka ri ka jong ngi. Namar kata kum ka Ri Bhoi District Congress Committee ha kane ka sngi ngi kum ka dak ba ngin pyrshah ïa ka sorkar BJP, ka NDA government hapoh ka ri ka jong ngi. Ngi pynlong ïa kane ka protest, ka jingrah ïa kane ki placard ban ai ïa ka sur kaba jam na ka liang jong ka seng Congress ka jong ngi. Namar balei ba ngi hap ban mih sha surok ban pynpaw ïa ka jingpyrshah wat hapdeng ka jingïakhun ka jong ngi ïa ka khlam jong COVID-19 ruh. Hynrei ngim lah ban shu shong khlieh kti ban peit ïa kine ki jingshah ïuhroit jong ka hok jong u paidbah uba bun balang ha ka ri bad ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Ha kine ki khyndiat taïew bad khyndiat bnai kiba la leit nga i ka jingïuhroit jong kane ka sorkar BJP ïa ki paidbah hapoh ka ri ka jong ngi bad ha ka jylla ka jong ngi. Ka jingkiew dor shaba palat, ngi pynrem jur ïa kane na ka liang jong ka seng Congress ïa ka sorkar BJP kaba khlem da peit ïa ka khia ka shon jong uba bun balang ba la shu pynkiew dor khlem jingmut ïa ka petrol bad ka diesel. Ka la long shisha kaba ktah ïa uba bun balang. Namar shisien ba ka kiew dor ka petrol bad ka diesel, ki kali kiba leit kiba wan kiba kit ïa ki marba mardih kan wan ïalam ruh ïa ka jingkiew dor haduh ki marba mardih. Kin kiew dor ka bai kali bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Namar kata ka long shisha ka jingjynjar ïa u paidbah uba bun balang. Kum ka seng kaba don ka jingkitkhlieh, ka seng Congress ka jong ngi, kaba ïeng ha syndah bad u paidbah na ka por sha ka por, ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah jur lyngba jong kane ka sngi ha kaba ngi ïeng ryntih ha ka jylla bad ka ri baroh kawei ban pyrshah ïa ki policy jong ka NDA government, ka sorkar kaba la ïalam da ka BJP, ka bym shym pyrkhat shuh na ka bynta u duk u suk, u rangli u juki, uba bun uba shem jynjar da ka jingkiew dor palat jong ka petrol ka diesel, khamtam ïa ki marbam mardih naduh u khaw, ki than, ki piat, ki jhur, ki jhep, ka jingkiew dor ka bym lah shuh ban batai, kaba la long shisha ka jingktah. Te kum ka dak ba ngi ïa protest ha kane ka sngi, ngi sngew ban pynpaw lyngba kine ki placard kine ki jingsngew jong ngi bapher bapher, bad ba ngi sa leit shibit ban leit buh ïa ka memorandum na ka liang jong ka party kumba la pynbeit kyrpang sha i Deputy Commissioner ka jong ngi, kaba address sha u President jong kane ka ri ban sngap ïa ka jingeh jong u paidbah jong ka ri. Ngi kum ka seng Congress kaba ju kren man ka por na ka bynta ki kup shiliang ka sem shiliang, ngi i ba ha kane ka jingwan jong ka khlam COVID-19, ka jingshah ngat jong ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi kiba la duh noh ïa shibun bah ki kamai ki kajih ki jong ki. Hynrei bad kum ha kata ka por ngi i ba na ka liang jong ka sorkar BJP napoh central, ngi i ïa ka jingkiew dor jong ki umphniang, ki diesel bad ki petrol, ha kaba ngim shym mutdur na ka liang jong paidbah ba ka sorkar BJP kan pyni da kine ki buit arsap ki jong ka. Ha kaba ngi i ba ha kine ki por lockdown ngi i ïa ki ai jingïarap ki jong ka da ki 700 na ka bynta ki nongtrei bylla. Hynrei da khongpong pat, ka khlong pat ïa ka jingïoh ka jingkot jong ki paidbah da kaba kyntu dor ïa ki umphniang ha kaba la ktah shikatdei eh na ka bynta ki paidbah kiba bun balang. Te kum ka party Congress ngim lah ban shu shong kli kti ban shu sngap ïa kaei ka jingleh jong ka sorkar BJP, bad dei namar kata ka daw ha kane ka sngi ngi ïalum lang kum ki nongtrei jong ka seng Congress ban pyrshah jur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar na ka central government ban kyntu dor ïa ka dor jong ka umphniang, ka petrol bad ka diesel. Bad kane ka la ktah shikatdei eh ha ka jingkiew dor jong ki marbam, ki mardih bad kiwei kiwei ki mar kiba kum ki paidbah ngi hap ban pyndonkam ïa ki. Te namar kata ka daw ha kane ka sngi ngi kyntu lang ïa ki paidbah nongshong shnong ba ngin pyrshah ïa kane ka jingleh arsap bad kine ki policy treikam jong ka sorkar BJP kaba shim na ka diang bad khlong na ka mon. Kata ka dei ka policy kaba ngi i ba kane ka sorkar ka leh. Te namar kata ka daw ngi wer ngi khot lang ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ba ngi dei ban pyrshah ïa kane ka rukom treikam jong ka sorkar BJP bad ngi khmih lynti ruh ba ka dei ban sngap ban pynhiar dor noh ïa ka dor jong ka petrol bad ka diesel.